Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong Po Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not sau pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Karena ke daun lek pria, sejak Ngane kesini kau wayo. Paiman kali. Kami terhadap ke ida company bayar. Namarka jingling shop jongki bor mariang, kalawan jag jingjag basosi hadu kata-kata, hak bagi nongrap nak senong nongrim bampthong, ha West Giant Hills District, kilamat sacisin ya ke jingsha penjulor ha ke bor mariang, ha ke bau pria ula penjulor lot ya ki marrep jongki, kum usosau, u presbin, bat kiwe ki marrep, ki bagi nongrap ki milenti bah, ban yo khain no, bat ban penpoi sha ki yo ki han. Kini ki jingja ke dik belajar ha ka sitrik ujumang arjar arpsan. Habayo oban nyekren badu wahe cenong jong ketik cenong. Uba bisar bah kenriam, ulai itu bahadu laipau tam telik long ying jong kinong rap, kila syak tak hakene ke jing penjulor, kebalawan da ke jing long shop jong kibor kamariang. Henry usung si ibni itu, bana kaliang jong ke cenong, kila sim kia halor kene ke jingja, hadin bakilio jing tim, bat wood na kaliang jong ulalum ya kikot gisla ki badan kam jong kinong rap. Henry, kabasongsi kalong baki nong rap ki bom dan yaw adhar, kimla ban submit niya ki form jong ki, ha office jong video. Kini kelebu jeng iya ki nong rap, nalor basya leben ha kamariang, menta sagilat jeng rap ru kila kang lot, tang nakadaw jong jeng bom pat don yaw adhar kat, ni u adhar nembar. Kumtaw la kerpat yaw sarkar ban plilat, ban yo iya rap ya kini ki nong rap, ki bangat ha kene ka apon. Na kaliang jong General Secretary jong ka Hills Farmer Union, Central Body, uba Alphon Bird Karsentiu. Hakini kesengi ulah kerpat ya kibor beripet bat pensunguru siang sarkar bagari banira bat ban penkelo ya kilat jingirap sikini kilanot kibamat ya kijing sia penjolor ha kebor mariang. Shushu ha kebaidai bat kejing penslam jong sarkar ya kijingirap sikilanot kibamat kijing ja kibsongsi kapen artetin ya kinongrap ban submit ya kifom uba Karsentiu ulah banjur bakum gini kijing bagi nongrap ya kendu ka sarkar kadi ban penkeloi kat bala ban penpoi ya kijingirap namar kum balaja ha gisnem ki baladap wadadin laisnem bagi nongrap ki lapan biang ya ki kot gislaru kam don gono gadak kasien kabana ki bor ki bedepet ki rap ya ki nongrap. Kita aja iwan kata bahagum nang mangkok. Bon hiki balak syakta ala jok syaka lai kau ne pos sapuk. Liang jangan aku murang bak cunang ala ya kenduk begitu kinong syak penjulor. Tengah la ya kan berki pembiang ikut kisla jong pi ban semit sya
sa office mo sipo horji itu kiba biang ya ki kot kisla na du ipik adhar pastuk tengah dep semit gitu ki bomdon adhar tapi mungkin lah marsemit namar bak sokar ka la pembenak tu mah padahal yang office kumjo don ki biang ru kot kisla kim apply kim apply le kim banbu itu kot sanga te don ki ba ai ki baban bu tengah dep semit sangka cha sipo office ki ong ngakeli kata ngong baki ni ki bomdon adhar ni le kumno Jong kim lah ban yo gini setuju. Kita lagi coba. Tanah liang jonga ngan ong kumno mah. Takano ke jeng sengau benut mah. Kekta iki pri iki kita kinong sa keta nene penculor na liang kemariang. Te gitu kamtam gitu ki bomdon yo adhar. Namar ke jing lut jong ki hang ni labun. De kilak tam. Nuduk ke bai sembai bat ke bai tre ke bai yukum tuma te ya wat ya kasbor ki hapthit te kejing lut de kilak tam te kejing ngudu ma ki pri kita ki bomdon ya ki padi ki kot kisla tengah gerpat ya ke sorkar ba kan le kumnu mo bahkan yarap ya kita bekum kita ki bom diang ya ki kot kisla horti korso kita ki babon ki bomdon ni wada ta masih teng tarai taman lor ketaru ngajak bar semit tangsi khat bai khat arngot dan gitu ki babiang ikut islaro kim tre bar semit namar ba ki ongkom ne ba bon ki jingsa berjulo na duk gahali kum to tater ba na duk ki jhor duk ki sok sau upasbin hagi snem ki dep te ki semit office kim yo office lene kim yo jingarap na kata gadau te ki itrot mo ban sembit ni ban apply ya ka ikan ika jingsa sya penjulo ngadan mentah hang ni hapo kasnong nongrem bamptong haringkat ba irang ba snong ni hoj mentah kasengi ni adan ya ka program bangi celebrate ya ka 33 foundation day jong sama union te hendrei haka question hour ka ba kinong rap ki ya kali jengkeli na ki officer ki bawan lagi department baper kila pentip bakadon kene ka jingshop kriya hakane ka snong haka sitarik ubnai me te ismosi banyatho ba hakane ka jingsha shop kriya kidan kinong rap ki ba laipo tamngut e ki bala sakta kane ka jingshop kriya ndai habangi twat jingmut na irang ba snong yatho ba ka jing e ka dei ba kinong rap kimdon yaw adhar kata ka dei ka wei ka jing e ka baningkong bat ka baar bade kadai ka bakinong rap ki claim apply namar ba kadan ka jingno mensim namar ba habaro ki tu kisnam ki bagi jusakta ha ka bedai bat ka jingslei ka jing pra kini ki khetkti nangta ka jingsha shopria te hadu menta na ru snam arhajar arpoi rekam don kanu ka jingerap ka ba kinong rap ki yo hadu menta te ngi nakaliang jok ka hil sama union ya ngi sngo ban panpaw ya kane ngi dap ka jing susi bat hakabere ba kani ka jingjia nakapor ngi jupen sngo sa sarkar ban pen speed bane ban pen kloy ya kani ka jingerap sa kinong rap te hadu mentangi osngo ya ka juk ka kubor ka ba jia hakani ka snong ru ba kinong rap kimjuyo ya kani ka jingerap te sakawai ru ka jing sokhia nakaliang ka jungi kalong ba kamtam kitu kinong rap ki ba hoit kumbalai thu irang ba snong ba kani ka jing pulut hangne kalakta ya kumba silak sanpau bat kot syaka silak prapo hajar hapo arlak te kadai ka jumtu nong yikinong rap nadu ka baipo ka baidan ka bai sembai nang ta ka bai penbiang ya kadai kading kha te namar ba ka jing penjular kumni ka jong kamariang te ka kata bai kinong rap te ngi nakaliang jong hil sama union ngi pha e kani ka kubor syaka sarkar ba lingba ka disaster management hoj ngi sukumen ba manakane nakaliang chief minister ulashim ke jingkit kli adalah dia buat pelong ya ke kabinet nak benta ban yamir jembut halor kanika ban long ready nak benta kanika jingjia jong ke jingpenjat ke kami mariang te nakaliang jong sama union ngi kwa ba ka sarkar bat lingba ka office na podisi ba kidai ban penkloy ya kanika jingyarap segi paranong rap kenang bakan long ka jingmentoy hendrei lada ka sarkar ka penslam kombat ju penslam hagi por baro ngasngo ka penduk mensim ikinong rap kamtam ki bon jia kum kini kijingjia te nakaliang jong ni kum ke hil sama union ngalai karan bi rang masnong
bangin sabudin ya kan ka file bat ngit scam ba ka sarkar kan ya train kan bat ngi nang bangila ban ai ka jingirap syaki paranong rap. Admission open Kapetar Kema Model Degree College Ribhoi District ka khot admission na kabenta ka BA first semester ka lat bahajan na kabenta ki samla pule na kabenta ki jingtip ki babanya phun hau number pra yue lai yue pranot san ar khandai not lani pra lai nyo not prasan riu khandai san. The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeanecollege.edu.in. Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi phone singi ni ai wai shapi pran nyo lai wei khandai hndru yue ar nyo lai